Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, ban yo kloy ki kubor na ke jela. Ka school Persara Upper Primary School ka wain iki shlem ai jing hikai ban pen priang jing nang jing start ha ka thanyum sning menta ka sngi hapdeng ka jing ipo iping kala yo ban pen kut no ka jing rakhe ya o maumer ka jing dap ar phosan snem leni ka silver jubilee ka jing ya lenti na du bala seng ya ka house nem khat khandai spa khandai phunyo ha ka ba ka te ka school menta kala roi la par bat don ru palat lai spa ngut ki khana puli Hakate ka sngi ka jing pen kot no ka jing rakhe ka jubilee rupa lawan ban yeshim bentalang da uba Jason S Maulong ubalong MLA ko umsning ko mukongsan ha ka jing don lang ka kong Magdalene S Maulong ka MDC ko umsning uba Sunshine Makri uwe ni ki khun samla kathan umsning u BP Yadav u BMC ka office u DSEO uba Bipul Thankyu badai u president ka RBYF Sengkme uba Dipul Rintathyang ka kong ar nongrum kabalong ka headmistress jong ka Persara Upper Primary School pat kiwe kiri rangba hakate ka sngi la yoru ban penlait ya ka souvenir halor ka jingya lenti jong ka school ya ka bala pelait pat ba de ki kongsan bat kiri rangba hakate ka sngi Habakren might pang hakate ka sngi na kalyang uba George de Caro balong chairman ka managing committee jong ka school Persara ulapan pau ba kamday ka basuk ka jingya lenti jong ka te ka school ka balamat shibun ki jing e ba jing tenju ya ki nong seng ha ka ba ki don tang shipongut ki khana school ya ki bala pensyong tang ha ka ying plang bat ying kapat Nrei lengba ka jinglan ladi ka jing Aisha bat ka jing tre shitom jong ki te ki nong seng ka school kala nangroy parum pare da ka jingkershan langru jong ki babun ki riu rangba ki seng bahalang bat khamtam u Dr. Didi Lapang u bala kershan tu lobru ya ka te ka school haki por ba menchwa tat hadu ba ka te ka school kala la ban yeng scam bat roy kum ba kalong menta ha umsning lum umpi
ka jingya lenti ka bajalan le asing jam na way mau jam shwe mau jam hapdeng kita ki jingya lenti kum ka school ni mat ki failures lan ki achievement ki jingkio ki jinghyar ki jing sobha ki jing susi haka jo kapor te henrei ke e ka penlong ya ka ni ka si ka bamenta yo i shishai ka jingreng yang rasom jong ka school ka jing yang teli bada ka jo kapor ni i ka jingkio step jong ka per sara school lingba ka jing don ktilang jong ki babon balang ke e ka daw ba ka bakani ka school ka yang menta ka daw ba ka long ka jing don jong ki khana school ki ba e kumaka moto ko ong ya chaprang nin ya chaprang nin bu ya ka thom ka bah khmat kum ki khana school ninung kertiang din habangi ong ni bu e ka thom le asi kum ki khana school ni don ni ki aim ki ambition ni don ni kata ka jing perkhat jinai le ni ka jing yo i jinai ka jing shong school kam ni ban long tang shipor ni don ni ban don kata ka lawai ka ba phanai ban perkhat na ka bentah ki babha ki kemi ki paru ki long ki daw ba habangi perkhat na ka bentah ki khana school ka jinglan lade ka sacrifice ka bagi ai ka jingya lenti ka jongki ban pension school bha na ka bentah jongpi ni ngai scam kum ki khana school ru ni dei ban pendon burom yela ki kemi ki pa ban akaju ka por ya ki nong hikai ki balong ki kemi ki baar ki jongi ka school mar ka school ka long ka yeng ka baar ka jongi shiteng na ka por ka jongi ni por ha school ni di bandon ka jing ya trailang ka jing ya ine ka jing ko ngo hab ki empat ek ta knowledge ki ay ka jing nang ka jing sta ka per sara ka long ka we ni ki shlam ay jing nang ay jing sta ye ki khun ki ba e ki jongi kuma ki tebe jing shai ni ngai scam ru na du ki nong hi kai hadu ki headmistress ki long shisha kita ki bat tebe ya ka jing shai ya ka jing nang ka jing start ya ka jing nang ka jing tip haju ka por khanang ba kani ka school ni yo i da shisha kala nang kiyo na ka por ni yo i ka jing yen jong ka school na ka jing don chi ki khana school kani ka de ka winning biggest achievement baka pen i shisha ya ka jing trai shitrop jing trai ratba jong ki managing committee ka jing don jong ki nong hikai bat kum juru ka jing don jong pi baro syakawai ka por kadang kiu ka pelong ya ki nong yalam jong ka school bat jong ka snong hat ka por ban pen kata khli ya ki namar ba kim don ya ka jaka jong ladi hagadu por yang don tang ka jaka ka bang yo ban shishna shipor henry nyim pondon kita ka jaka ka ba long try hi jong ka school dei ha kata ka por ublei uklam la ino yingi but ha kata ka por ngimla ban ai ku blei ya iba gan manik lengdo bangkwai hadwar blei bat yegi khon ki kti ke jongki lengba ka jing spon mensrim ke jongki ila yo ya kini ke jaka hak bang yo ban snai ke school na so ban ai ku blei ki nadu ka mensrim ba lengba ka mensrim ka ba e jongki bang yala bantai ya kini ke school kumba ka long mentar haka paningkong ke school ke bangi isna ka baki isna kini nong sang ka dei da ka jing terpai henry menta ngila yo ya ka ling da ka slap individual well wishers kila bandon ki we ki long pa ki seng ki ba pher ki ba don kata ka contribution amar ki sutho kai ka jing dong kam jong kini ki hap ki baret ni kwa ba ka lawai jong kini ki hap ki baret ki long kata ka lawai ka ba scam bar ka lawai ka ba pernai ba kini ki hap ki baret ni ki dap ban pule nang ni class 8 ti ki hable ki school class 9 class 10 adap nang tu ki hable ki college ki ba pher ki university ba pher nga chukwa ban bu akhbat jong phi ki ba long ki long pa ki di ban sutho ya kani khantam ki ni ki hap baret ru ki ban hang ni kum ba kaya ka juk kapor kum kaya kapor kadon ka jingkala ka jimut jonga kalong ba hakakam kajang mensuang an ongai pi pass malum mala pi dep tang class 12 na pi dep tang BA pass na BSc pass
nakaliang jong sorkar ya pi nayeng kewantan kadon kapo sementah jompi kajingmut jonga kalong ba haba pilayo kata kajingnang kajing start ngla dong kam pada bakan yang haka kejat jong ladi mar pitep hi haka por mentah kalong ba nakasorkar na don kanu kakam idon iswe ipos kinong yatap lai hajar saw hajar bot tekan kalong ka ek bestom apa yo kajingnang kajing start sengkam jong ladi yang haka kejat jong ladi banga pensulur ya pi kibadon hamne namar nak sorkar ki skim ki bapher ki dot tengah nget bapi kilong pa ki badon hamne phiap su tho bria ya kata kai banga kran kani no paiski kumbaria ki juk kumbaria kapor nihap bana mo nihap adap tir pareng mo nihap adap tengah nget ba habang yang hamne kani ke school persara kani jingtap arusan senang kai bakran i yadav mene kadade kijing shisha eman dak kapor ngi ya perkhat kai bangila benle nam tak ni kadong kathan bakat nang yat kapor ka konstituensi kan nang yat por mo ki kani ke school bagi wiki school kadai ban yat sakmat umde ban ran sedem nglayo benera ba kapor ke ngchwa na po kan nep ko ru atip nglayo mo ka skim ko mas pulak ko bikila akran mene akhwan te momdon ka jaka ngathaing khamyo ban pendongkam pura ya kata skim ka bustrat pada nakaliang jongi dong ba stong yong ba la don ko ba saw ekar tol kata ka jingyarap nakaliang jonga kanang beteng kamde ban sok kutang hane beleng akren dia kata kan ongai pi kuma kren ba ya do mena pipi ya do fi omene properly yo pre primary bagi yo additional teacher what additional classroom but bakuntup hangni po sning konsulsi kade arpusan teliki school bak kawai na kata ka persara bakan yo yang additional classroom but additional teacher na pijong ka pre primary umdei tang kata kan ongai pi haba pi ai mo pi snok ti lang pi tre lang ngadong ai pi nila ban kentiu ya kadong ngathan kumla kren mene sakawai ka secondary school ka bangin yo hamni apo sing konsulsi kade hapo berwa ya kata ru ngadong ai pi kan sa sanction no hi tikum kita habang ya tre lang bat ki officer ki prepare kinong ya lam ki prepare ki ma ki long kme ki long khpa ki samla habang ya tre lang ngejanga in yo poish syak thong jong jingjam lamdon ka jing artati kajong na bat iba lambat nong rum ban be sejayau ban la yakendu yakikun jong iba pran manik lendo ban pan yakan ke jaga dan step tang tempat kitia ngilale yak siwing kanya kalong ka kajing try sitom kajongi ngam cuban keren sibun namar kikam kibabun kibaladap keren kibasakmat ia kena ke sekolah bat unong malan tiyo barat ba jong kena ke sekolah ubala ya kendu nengkong barnya bat banya syong barnya udai uba didi labang ulong nga ba sondeng kane ke dong ke jong me ladai ban dong la ke jong sekolah ngong ba ani hangi te ka sen me kheru ka don seniru don me wong de ban don kasko me sim ya ka jingki kli sen ya ka ni kasko ngan kersan mangana din ngan yarap ya me te ngong ba kata te long ka kabas ngau kia ka jingim ka jonga lane ka jingmur jing perkhat ka jong ngaya lade ngalai school tang class 3 bat kata ka jing school ka jonga hati por ki ba mensuanga don stai sesnong samairang satai ithan ladom ban la yele class 3 ham la yele sadu samo plang ngak lempas watang class 3 lempas class 3 syong do kulai Sadu sama plang le lasri le sam. Lampas. Ti hakata kapor kalong ka ba bat ka ba kalain ka ba stom sibun ba.
Tandai ngamla ban klet. Ya kajingnya selok jong uba didi bang uba pri uba long radba uba long ru ukpa. Jong kani ka konvensi sning nongpo haga tukupo. Longnya me WhatsApp ting ya seprang. Kumta nilai ya seprang. Bat ngala persang ya kaban lek wat ya katulop na yin jong inang tele jayo. Teng hap haberenda arkenta lai kenta impat pliing. Ya katulop jong kinohikai. Sisnem la kersan tulop nai ya kan ke sekolah ke jongi han. Angkat ke jingi tulang ke jong bak elas nang rumu badon mendah kan ke por. Ubolong sekretari jangka managing committee haga taka por ngalong komisaman jangka managing committee jangka ni skol udon syakaro utrai sapokaro hendrai nala supon ban pasan ya ka yusi ban lai wat ya ka tulop nang tina po di ai nanong po